Hapriang Subha Nagabanta Jumpi Kinongpek Uniu Channel The Light of the Gospel Television Network Haga Kerteng Gabathiang Tam Kajong Utray Ba Unong Pen Imjungi U Jesus Christ Pagangait Pagaktin Kajong Ublay Kabangin Sayo Snow Hagan Gapor Kanda Longa Jingerku Nagabanta Kajing Im Kajongpi Ba Hagan Gapor Ngin Yo Snow Yaga episode Kabaal Hagaba Irreverend Dr. Isimur Inyo Yagaban Ay Kaktin Kajong Ublay Hapdeng Jong Nga aingo si kadayaw blay, bola ay yang ikan negalat, ban syakri lang yau, lingba kane ka media, kaba kabalang kalasdang mentagasnem. Nga ay kublay ya piki para bangay baro, bat ki log baro, ki bayo sngaw ya kane ka kubor, mentagasngi, haka kerteng kabathiang tam, Kajong nong penimbay ija jongi u Jesus Christ. Ngan pule nakaktin kajong ublay, ya kabangilaban siyem, naka gospel kat kumumatayos, kalenong kabaar pupra, ngan pule na dukadkot kabakat pra ter hado kabakado. U Jesus Te udawan ula kren haki udaong. Laay hanga ka bor baro, habneng bat haka kendo. Namar kata kain to kedalit no amapi, to penlong senran yaki benreu baro. Da penbaptis yaki, haka kerteng ka jonguk pa, bat ka jonguk hon, bat ka jonguk mensem bakoy. Dah hikai yaki ban sumar yaki ay kay baro kat kibangala hukum yapi hakmiru nga ngalong ringkat batpi halagasngi hado kabawayno kapertay nadu kasnem kat kendai spaar kinongsdang bat kinong pratlenti jong ka Meghalaya Jong kabalang ublay, hamegalea bat Assam, kilayalap, yaka jingshay janmit, kabaw ublay ulabo haka mensim jong ki banyalap, kila penmi hakikot lingkdop, kila shonru hakikot ban pensafriang, yaka kubor jong kaktin ka jong ublay. Bat kinget yagane ka way ka jing shisha. Baday u blayken u balabo haka mensim ka jonki. Ban penbena yaka kubor babha jonga gospel. Ban hikai ru yaka. Bat ban im kat kum ka jing hikai ka jongka. Ti yagane ka jing shisha ka bakraw. Kaba kila yo now try. Kila yalap yaka. Kila im hakata korukam. Bat ka jing im ka jongki. Kala wanlam ka jing kala. Haki babon. Bat habaki lej. Syarum bat syaneng. Kibreu ki trang ban yosngo. Bat ban syashkor ya ki jingkren ki baki ai. Bat kan nika kubor kabama kikilayalap. Kalalongkum ka ding. Kabastet kata-kata. Kabapurstet kata-kata. Bat kat siya bagilej. Kiyo ibaw blay udon ringkat. Tahakapor kabakum kani. Kini kinongsdang kibastat. Bat kibarew blay. Jong kabalang. Kilashna ya kaway ka emblem ka bagikot lani kadak
balabo ban pen ito ne pen kerpang na ki waipat. Ki shim ya kini ki jing hikai ki wa koridor na kaktin ka jong ublay. Bat ki sabo hakane ka emblem kani ka dakpo jing kan mau. Bat ki ong ya ka kumne kadai ka jing khoj ka jing long ka wei bat ka jing syakri. Ka basngau tanat pat kalong na ka jing trei jong kini ki nong prat enti jong ka balang ka jong ublay. Kim sim ya jingai na ka jing sngau tho jong ki waipat ki para Kristan. Bat maki ki ngej bau blay uba maki ki syakri udah blay jong ka bom jiukot ki laingut haway. Ukpa ukhon bat umensem bakhoj. Bat ki ngej ya ka ni ka jing shisha ka balong ka jing hikai ka baklain jong ka ktin ka jong blay ka jing hikai syong tenrai bo blay upun pau ya lade how Jesus Christ kum ubreu ulong ubadap pura na dong syadong bat kum ublay ru ulong ublay ubapura. Bat ya ka ni ka jing shisha ki shem ya ka balatho hagaktin ka jong ublay. Teday namar kata kadaw kaktin ka jong ublay kaday ka anjingech. Bat u Chris Jisu uday utray jong ka jingim ka jongki. Bat habakilej ban yalap ya ka gospel ban hikai ya ka ki penskem ya ka ay ka baka Bible ka kren bau Jesus Christ ulong utray. Bat kini ki jing hikai nakaktin ka jong ublay ki ba maki ke lehikai kilong tik ya ki ay ki bala tho hakaktin ka jong ublay. But yakaning ilabanong bagaday ka historic vision. Kaba kinong prat lenti kilayoi. Naro ka por kabagilasdang banyalap ya ka gospel. Ka jingit kaba maki kilangit bat ka balang hadu ka ni ka por ka bawenta ka ngit kalong. Ba yo ya ka jingpen im. Day tang lingba ka jingit how Jesus Christ, bat lingba ka lenti jong ka jingkala ka bamot. Kingit ba don kam ban kapat yaw breo. Kingit ba don kam ban im ka jing im ka bakhoj. Ka biblical standard ha ka jing day bat ka jing im ka bakhoj katagalong. Ka jing khot ka jong ublay. Ya kito baro ki bala khot yala dia bakilong ki Kristan la ne ki khon ki jong ublay. Kadai ka jing khot ban i yaw ublay na do ka donut baro. Bad ma uday ban yo. Ya ka jaka ka babhatam ha ka jing im ka jongi. Bat sa ka waipat ka jing hikai ka bakinget kalong ka ni. Ban rung syaka balang day tang lingba ka lenti jong ka jingkala ka bamot. Mdon da ka way pat ka lenti. Haba pila itu yaw try. Haba pila pediang yaw Jisu. Kumu nong penim bat utray ha ka jing im ka jong pi. Kata ka di ka lenti. Syaka jing yeslok. Kata ka di ka lenti. Banrung syaka jingis lok ki bangej kabalong kabalang. Bat kingej ru ya ka ne ka way. Ya ka jinglong ka way jong ki bangej baro. Kito ki bala pediang yaw Jisu ha ka jingim ka jong ki. Iba joy menbaidang don ha ka ne ka pertay. Iloong
u Kristan. U Kristan udai u tau breu. U bau Jisu u sensyar haka jingim ka jongu. Bat ka balang ka jongu blay, kalarwai bat kala yairwai lingba akirta. Bat kaway na kita ki benta ki bakalarwai kalong gani. Baro ki bla seus pa dasnam. Ngiyo ban yaso lang. Donod baik. Kamon ublay. Baro ki kedublang. Bat ki ngedru. Baka ni ka kubor. Kabakilayo na utray. Bakumno ba don kamban pdiang yaw Jisu haka jing im jongki. Kani kadai ka mandate. Kabaka balang kalat yalap ling ba akirta. Kabakilayo hina utray. Ban ra ya kani ka kubor. Shabar. Nakajaka kabamaki kisyong. Bat sa kaway pat ka jing hikay. Kaba makikila hikay na kaktin ka jong ublay kalong kani. Bakan sa poy kapor. Haka bakut jong karta. U Jisu unsawan pat sasisin. Siya kani kapertay. Tika jing siyong sngayn. Jong ka jing penim ka jongi ka bangilayo. Kasyong bangilong ngiday banlong. Kibayay neskem. Haka jinghet hau Kris, hadu kabakut, jong ka jingim ka jongi. Tiban im kum kani ka jingim, ngidon kam ya kabor kabapan koj, ka jongu mensim bakoj, bangin yo ya ka jingjop, haka jingyat lenti jongi, kum ki Kristan, haka ne ka pertai. Bat ki ngedru ya ka ne ka way, bah hadin ka jing bisyar ka bakaddo ka jong ublay. Ka syong ayung ilale ka don ka bening bat ka don ru ka dujak. Bat day tangu Jisu kain ubalong ka lenti ban yo ya ka jing penim. Kini ki jing hikay ngila ban ong ikikiday ka historic vision jong kabalang. Kabagi sim ya kan nagaktiin ka jong ublay. Bat kum ya kan ka jing shisha. Kimla ban set ya ka halade. Henry ban ya sam ya ka siya kapertay. Ban ya lap ya ka gospel ka jong u Jesus Christ. Bat kan ka jing sngaw mensim ka jong ki. Halor jong kan ka jing yo ijngay ka jong ki. Kidon kata ka jing sngaw. Thuk ka basyay halade. Ka jingsngaw thuk ka bakenja blay. Bau blay lingbau Jesus Christ. Ula ay ya kani ka jingsi siya. Siya ka balang. Bat kani ka long ka jingsi siya. Kabamdon manu wala ban len. Dayban ra ya ka dakilat baro. Dayban penpriang ya ka dakilat baro. Te ka balang. Kadon haka crossroad jong ka jingim. Kabalang kadon ka jing sisya ka bakam laban bat yalade. Te kini kilong pa ki jongi kabalang kalayait ling bakirta baro. Manyalap ya kani ka kubor jong ka jing penim. Kidon kani ka jing sngaw bakenja blay ka bau blay ulabo haka mensem jong ki. Baladagam don kani ka jing ito pao, ka jing yo ijingay, ka jing yo iya kalasyay, ka don ka jing maki brew, kila ban jot na. Bat ya kani ka jing sisya ka bakraw, ki puson ya ka, ki duway ya ka, ki pelut por, namar kitip kani kalong ka ba don kam, kalong kumuklong snam jong ka jing im, jong ka jing yay Kristan. Bat mendatang bakila duai. Henry ki pentrai kam ya ka. Haka jingim ka jongki. Bat ladang ingim don ya ka ka jing sisya ka bakraw. Jong ka gospel. Ayu blay ula khot yangi kumno ula khot yangi. Bat ka eka kam ula ay yangi bantray.
nginlong ki breu ki bamdon satya ka jing kerment. Te kabalang ka jongublay, ka don yakan ni ka jing yo ijngay ka historic vision. But kaday ka nikin ka bagasngaw to, ka ba pensngaw ba, yaw blay nama day maukan, ubala bo yakan ni ka jing sisya, haka donod ka jongki. Tiu kwa yangi, omtang bangin yalap, henry bangin imru ka jingim, kabalong kat kum ka gospel, ka jong u Jesus Christ. Kumbang Apostol Paul, ladaw ya kendo, nam ya kendo ya kipara bangej. Upol uang, tang bangan tip, baka rukom im jong pi, kaya day, bad ka gospel, ka jong utray Jesus. Tiday na marikata ka daw, kum kabalang, ngidon ka ni ka jingkit kle, kabakraw, banginra ya ka ni ka kubor, ban yalap ya ka, kat siya bakala kabor ka jongi, dakilat bat dakilenti baro, ti kabalang kalasim ya ka ni ka kam, dakajing sa ukya kabakraw siya ka diye, kumno ban yalap, ya ka gospel, kajong utray Jisu. Ya kabalang kajong ublay, lingba kirta, latip ya ka, kabakiong ya ka, kaday ka gospel church. Lakhot ya ka, bakaday ka Bible church, kabalang kababot bet ya ka jinghikay jong kaktin kajong ublay. Kaday kabalang kabakibad ki khot hapo jongka kiday ki breu ki balakala kabamut suda. Kaday ru kabalang ya kabalatip kum kabalang kabahikay ya ka jingkoj. Omday tang haka rukam im henry haka rukam berkat ka jingkoj kabaw bleu lai ka cover. Ya ka jing im jong ki baro ka way. Bat ka dayru ka balang, ka bapun pau ya ka jing long ka way. Ngila bandon ki jing affair, ha ka rukom perkat. Henry habang idon ya ka ni ka historic vision, ka jing yo i, ka bakraw na kaktiin ka jong ublay, ngiyalong ka way. Bat ka dayru ka balang, ka bayalap, ya ka hima, ka jong ublay. Kaday ka balang ru, kaba don ka jings ka ukya, banra ya ka kubor, mday tang hari lajong, henry syabar na kari lajong. Ka missionary church, u Dr. Gilbert Stafford, u ang kumne, baka balang kaday ka gospel church, kaday ka Bible church, kaday ka born again church, kaday ka holiness church, kaday ka unity church, kaday a kingdom of God's church, a missionary church, kini kaday ki spiritual DNA, jong kabalang, ka jong ublay. Te habang indon niya kaday ka jing sisya kabakraw, ngikmi lenti, bau try untray bat unang yay tray ling baki brew ki jong u, lakhot yangi, ba ka borjong ka gospel kan penkela ya ki imlang salang. Kan walam ka jingsyay haka pertai Kristan hi baro kaway. But haka pertai hi baro kaway kabamito yaw Jesus Christ. Ngi im haka pertai ka bala challenge ngi nakiliang baro. Te mangikum ki khon ki jong ublay kum ki Kristan ngidon ka ni ka jingkit kle ka bakraw, ban rung, kat habaw blew ay ngi kalad bat ka lenti, ban ra iya ka ni ka kubor, ngilong ki nong penlong senran, katakan ka way na ki assignment, kabaw Jisu ula ayangi, simong let ban penkelaniam, simong let ban penkela kabamut, nriwong let ban penlong senran, tahaka jing penlong senran, ngi ailut med bat mensim, ya ka porkat bangidon,
ban hikai yakito ki bela itho yau Yesu Christ ba maki hakawai gasngi kin longken ki nong pun long sanran yaki waipat ki paramensem ki ba kordor bat yakan nika ministry jong ka jing pun long sanran mdai tang bengia tho henrengi imru kumta ni tiaru bat ka ni po sniu yaka namar blei ka jing tmu jongi kalong banya tho yakan nika kubor ka babha jong ka gospel hangno bangi yo yakalat hang ta ken ni pla yau Jisu hangno bangi yo kalat ngetho yaki waipat yaka kubor ka babha ka jong u Jisu Christ te kum ki Kristan hangno ba don kalat bat kalenti ngidon ki para banget ki bodnah lagi jong ki profession ki jong ki jing tray ki jong ki te haba ki let ki kam ki jong ki penetrate ringkat ke gospel ke jong utrai Jesu ki im kumta bat ka perthei haba ka pecha ki kayo iyo Jesu ha ka jing im jong ki long ki nong kitin im jong ka hima ka jong ublay bat ublay usensyar ha ka jing im ka jong ki banged baro ki balatip yaw Jisu ha ka jing im jong ki hangno bakidan maki kilong ki jaka ki baki science jong ka kingdom ka jong ublay ka perthei ka pulih haki bat ka wan ban kali yaki ti dainamar kata daw mangi ki bala ito yaw try mangi ki ba tip yaw try ha ka jing im jongi daki buj baro daki jing start baro daki jing syampang baro ngin persyang banya lap ya kan ka kubor but u try u bala khot yang isya kan ka kam u dai mau kain u ban tray yala ka jong ka kam te habangi pet ya ka emblem jong ka balang ka ba pila yo i ka penken mau yang ya kan ka jing sisya ngi kum ki Kristan ngi yeng hang ni ken but ngi ka slogan ka jongi ka jing perta ka jongi kitu baro ki bala itu yaw Yesu Christ ki im ka jing im ka bakoj but ki yaj ha ka lenti jong ka jing koj but ya ka jing long ka way da ka way ka mensem kia trailang ya ka kam ka jong blay but hangno baka don ka lat bat ka lenti bat ai ka jing ki sakri ki ai lut met bat mensem kat badon tenga ai ngo yaw blay bo blay ula khot yang i sekan ka kam ka bakraw ka jongo bat nga ngait scam lingba ka ka media ka ba ka balang ka lasdang ngin yo ban rung bat ka gospel ka jongo Jesus Christ syaki jaka baro ngisliang ban yo i baka ri ka jongi ka state ka jongi bat ka perthei saudong kan yo yasngo yakin ka kubor jong ka gospel ka jong utrai Jisu to blay unda kerku yang isi ka deye unya rap yang i bahangno bangidon ngin im ka jingim ka ba pensko ba yaw try Jisu ngin ra ka kubor jong ka jing hima ya ka jong ka hima syaki waipat ki para mensem ki ba kodor to bleon ker ku ye pi baro amen. Jing kemen ngin ruaya ro
utrai kaburam jong ka jing shisha kan ting shan kari keleng ngin ya thu ka kubor pela bat utrai ngiyeng menta jing pertana bnengka ong baro tumi menta na jing domba jing bakla shalom seyon babha kado nu jong ngakak men ban sngap kubor bawan na bneng ban menta hajing shisha ngayeng kaburam jong kajing shisha kanting shan kari keleng ngin ya thu ka kubor pela bat utrai ngiyeng menta kiken ro seyon ngin tay bat kumba min barim bat kibriu kin pai menta shala ka jong kari bat kin kmen hajing lai lud utrai menta baro ban yeng ban ya thu ka jing shisha keleng kaburam jong ka jing shisha kan ting shan kari keleng ngin ya thu ka kubor pela bat utrai ngiyeng menta ki kristan kin ya shong lang ha ka jing sok baro ki jing mat pa pher bersha day ban ino baro jing ya bat ni la ino bat ha jing ku jing long ka wei ngin ya im ban le ka mon u ble kaburam jong ka jing shisha kan ting shan kari keleng ngin ya thu ka kubor pela bat utrai ngiyeng menta Hagan iga janmit pilayo yakban priang. Igi jingir ku naga ktin ga jungublay. Lara pidan kam. Igi jingir slok. Lani igi jingduwa iga bakarpang. Sngobaha. Bafn phone. Haki igi number. Igi papaw her screen. Ilong ki belay kloy. Igi ban yo yakban ya slok. Bat banduay naga banta John P. Tat anda bengini ya syampat. Blade yo yakban kerku. Namun taga boram ga jungu. Amen.